Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Wai usamla ubalayo ya kejingpang COVID-19, ubana kasnong Lashumer Shillong, ulalay thiet kiat na laim kra, balay thiet tiar yelek kaya na mot pran. Kad hadu baki bor penia district kilahap ban pak hang no mardor ya kita gidukan bat kawai gidukan hasnong Lashumer kabau julai thiet jing thiet. Uni usamla udai ubahiyeng bat ki bayatho shongkurim ubalay lait lang ha kajing kawai ha Greenwood Resort kabadan ha Khanapara markhap bat kajala Assam. Ha kajing bot dia ni agani kajing sapriang uni uknyang jingpang nakini ki balai yeshimenta ha kajing kawai jongkini ki bayatho kabate CTV ha ka pratarik unaitung arajar arpo kalayo banya kendu ya kinong elam shnong Lashumer ki balapan pau kajing smusi haba kini ki briu kimshim la pentip haba kimi na kashnong bat kim pentip ru haba kilawan pai sha kashnong kad hado balabu ya kinong elam shnong ha kajing sa adum kinong elam shnong kila pentip bayau wei ubayo COVID-19 la phasa ha Civil Hospital Shillong badia ki laingut ki wei pat la phasa ha quarantine center kabadan ha Sauli ya ki yeng sa jong ki la apahara da ki pulit na gamta baniada na ki paitpa bakin namwan rung na ni ya ha gani jaka basa maki ya ta ye tho ding kita ki tip kadan ye tho da maka jing pentip sakai nong di kan pentip ye no ki kan ngot ki wan kan ngot ya khawai he rung tip kiwan menu ki kalong ka tagay tho kan tarik himtep kilay kan no kiwan kan no tarik himtep maki kan petip kasno makasno himtep te nalakaling suka nalakasno ba hindi man lay lo kan hi inhap pertas nong no makinunin ki bakwa ban ya khawai nei bakali sawan nei bai di man panjang bit suan nakas nong lembah di si lembah nau di si lembah kas nong kata kasis sang bang ai ma lo impat tip hi kata ka iu minta tingin hapan ngihap le te action akan zat kain minta mengilatip te kum ka protokol bakas nong bro we hi ngilabu kata kalong ba kino ki brio ki balik sabar jungkas nong balik sekiwe kisnong kidin pentip ini bat kumju kinunu ki bre bawon phana na sekiwe kisnong pade kidiru pentip sangi ta lor bay dei ba kani ka jing ja pade kini ki bre khram pentip yang is phang ka jinglet lani ka jingwan lani kata ka jing ya thoru nang ne national giran ku masaungun mantai kladan hapo institutional quarantine centers ngayo jing tip hadin dalaja kini ki jing huri hura te katkum ki contact tracing ba ni national nilale tingyo jingtip ba kilet ha ka arfon driu tarik bat kion phai ha ka arfo pram step arfo pram ngi hoi te andan la test positive u kuk na sathi te kisayo jingtip sane te mar kumta hai ki lai contact ki authorities yanga tingna pha testing no ye ki udwon te marsan pha testing te kila alap in kada positive case but kidan ki negative case ru. One has been declared positive and 3 are negative. We have this management protocols hapo kasnong jungi khnang manyada e kasnong kathao jungi barakhot kumju i kanong songsnong khnang bang inum yo yoniu COVID-19. The node was dang hi kanika virus habang latip. We've been very stringent. Nilalong very careful spangkini ke te halor kane ni ai ki announcements lamba ki PS system jungi bat lamba ki jingtho abat ki messages biki ai lamba ki WhatsApp te kidan not bro khat ki nongsong snong hapo ke WhatsApp group jungi tingi pentip yeki protocols bedi manle te haba kum kini ginong song pade baklam pentip yangi kabu ka jings air ka basir khai ke bro khai gen ngila kli yaki te ka jawab jengki kalong bang kidan be hayeng tama haka sautrik pada kili testing suppose civil hospital tenda kila le testing te kidawan phanang to ke ngiyo jing te baki wei na pning jongki ula sang surum saneng
Te ya kata ngila develop contact tracing with the authorities. Te ngila yo contact tracing ki places ba ki jaka bola let. Te kita ki jaka ngila kila le ko dan kam bandi bende. Tahu kalau COVID film boleh cek. Oh let ka hakate ka selem khra te kat kum gi jingtip jengi kan ulet apa lem khra tu let apa Shillong Club te mau klemrung sepo Shillong Club udah apa parking lot ento te bat ulet thiet ka punching bag bat ki boxing gloves na yo Gitu. na tu ka GS stores ne kum nom tu ka store ka tu ha so ya ka turung ki ka health department kila le ka bade ka badan kam ha ka jingpet jungi ni hadu u arpo sauterik ka case apo megla jungi kala duna hadu sau cases nei positive cases ka we were expecting bakan nang hiar susu andre kalong pada ka ege bolong khongpong halor kani pada ke problem ka bajing sirkhe kalong ba ke returnees khamtam na giliang BSF na giliang ki army ki tentang 1 or 2 cases air force 1 or 2 cases ne tenre na ke bajur e gedina na giliang BSF so ngim so tho ya kamno kata ka jingwan jung BSF ke ka containment procedure jung ki ke protocols bagi follow te kabu jingma ya ka Shillong jungi bat ka state jungi berkawai te halor bagala kiu kini ki case haru kan ne tingi sodai bangin kerpat sia ka sarkar bagi kedewan perkhat jur halor kan ne ban kan bahai ban IC por ya ka lockdown ban stabilize lani ban flatten the curve jong kan ka current infection that has come into Shillong ka yeng kala thli barakhoi kala emilun te ka yeng ru menta kadan hapa ka jingpet jung ki tanat pulit kila up ya ka yeng because halor ka jing songkhya jungi paden kinong kit kam snong kalong ba babun kinong to te kum kani ka porle kinong to kibun ki basim kabu te nata ka daw ngi request ka police department ban bu some security detail kanang ban yada ya ki ka yeng ka sem ka jong kiru kanang hakani ka jingja kinum ngat haka jing ka bakham brau kai bengila yo ngila de ngila wat jing tip ngila kli ki ngila interview ki te ke ki onglong ba anda ki lawan phai nang the te ki dan ki ba yeng ba sam kita ki yu ti kita ki ba khlam yo ban ni jata ka wedding reception ti kita ki khot yeng te kita ki dong kumba khandai ngot Kita harus belajar. Ya kata ru ke health department ke lasim kia lor kata ti kadang ya ke proses kita ada ben apa madan laban nang ni sakmat ngilarai bangin kamlong kam perking ya kan ni ke jing red jing rung jing mi jong kinong song snong bat ki de ben pentip ya ka snong haba ki le ki temu ben le sa kinu ki jaka sabar jong ka state Meghalaya but kamtam ya haba ki wan phai ru kumju na sabar te da ladaki ya light na lor kani tingin sim ka action ka ba kalong bating ba da kimya thu ya ka snong te na kaleng jong ka snong ru ngila ngin ya injai tre hi nang ni khmat bat ngin perking ya sibun ba ki jingle ki bang di ban le na ka snong te handai habangi kertang ding khendiat pat habangi ya pen dan kam hiru ba ka sarkaru kan haban le ting halor kani namar hadian bekil alat na po bernihat nang thi ki wan sasnong jangi kajing kan poi pat sepo kasnong te kawai ka baar pade kalong ba hadian bekil awan nang thi na po alat na bernihat kalawan na po snong jangi lada kini ki returnees kim batai kim yathu yangi ya ka karteng ya ka jaka bagisyong te kalong ka ba yangi ru bangin uat yaki nata ka balai pat hadian bakini ki returnees kilawan kimi sabar ti lari kini ki positif negatif ne asymptomatic long nim la bantip te halor kani ngathai nang ni sakhmat ni na kaleng kasnong ngin hab le teng ya kini ki bawan sapo snong ki man umpentip yangi
tingila yasna buon ki sub committee ha bai dai bat kani kila don kani ki don ki security committee kila don ki volunteers kila don pokok covid committee ru ha bai ba bek ta khongman ilong i chairman te nang ni khman in hab ban trei ting ya kani te katapat kolong ba kinong song snong ru ki dei ban ai lang kati kamon kati ka diang yangi ki nong kip kam snong kamla ban long ba tang u rang ba snong la ne secretary la ne u chairman jong ka covid 19 management kin pet ya kani te don kamlang ru ka jing tai lang jong kinong song snong jong ki marjan bar par bat kham tam e jong ki trayeng namar teng teng la ki trayeng ki tip ba ki lawan ki batai yangi snong ru kan long ka ba e yangi bangin mau bangin wat ya kita ki break ba wan pai ma teng teng la ki lawan pai tip udi positif lu negatif mo ong menne kan poi se long kan poi se jing e ha bai dei bat ka imlang ka sa long jong ka snong jangi te sa ba ka ba khom kong san e kolong ba halashimiar ka dei ka snong ha ka badon buon ki office an ki brio hang ni ki bawan trei ha ki buon ki office department ba fair ka dong tourism PWD ka PHE ki dan ki buon ki buon ki bukan te la da jarang khat ba kini ki brio ki badai positif ki wan kinyo kontak bat kini ki brio kan bu ke sing ka ba mashi bon ya ka state ya ka jela jongi te kasnong ka karpat ya ka health department ya ka Shillong municipal board la dalong ka bala bakin khamsum khia khan la dalong ban la ban sanitize kasnong te tat hadu mentana kasnong rung ila sanitize kasnong hadu sansin te la dalong ka bala kana ka SMB bat na ka health department bakin wan le kham tam itu ke area bodan ki office ki department ba prepare khna bangila ban tam yo ni uknyang jengpang ka bongkong san ni kata te na kasnong hi nginya kit khia kat bala kat nangla nginya le kata ndai ka ba kongsan e ka dei nak sarkar hiru pakhanap ai lang ya ka jing jing telang bat kasnong ka thau jongi kala ka sarkar napo ka district office hiru ki ai kata te khampep ngila hi ban ya trei namta ka bha ka met jong kasnong ka thau bat namta ka sorsilom ba ka me khlia hi pro koi na kasnong hi ngila ban ai ban ong suggestion about ka ni ka jing khang hi kasnong kalong ka ba e namar hapo lashmia ka ma fitip baro ba ka de kasnong ha ba buon bha ki office te ka suggestion ka bangila na kasnong kalong tang ban maintain ya ki protocols kan because maintain protokol hania po lashmir karan kam shikadai e namar hang ni po song lashmir di buon bha ki bre ki barung ki bami te bangin ong yo sarkar ban khang ya kataru ngasai ngam smudei na kaleng jong ko basnong dei tang ka bangila na suggestion ya ka sarkar kolong ba kinbu ya ki strict protokol kan ya ka jingrung jingmi kinbu ya ki jing sai kiti kinbu ya ki jing thau jing shit met ya ki brio baru kitu ngasai gede ban long gede ban dan at the spot haba ki brio ki wan kejing song palat ki brio na sabar pa kejing wan palat kejing kadan kejing song palat por jing ki brio ru hapo snong palat por te kejing habang ilik kali baru ki ombangi wan na kata te ka sibon ngiru halor kani nambar tang hakapor men mit habang ila ethia ti ki brio ki bawan hangni ki barung bami ani ki bangim tip teng gin ombangi dan duty po di MHO ngi syang to ki syang baro simit hagwe singi le ya men teng ngilap buon ki brio ki bay syang di abam hato ki bawan na po umpling ki wan na ki syang hapo syang jongi te lada ka police department ro na ka sardar na ka police na po ka lam khra kinwan ban patrolling syapok syang jongi ngatrai kini ki protokol saldang ibu ngatrai kan yarap sibon ya kasnong ka thau jongi